Paralok, da kaba burom ïa phi iwei pat iwei. Te la slem nga khlem pynmih video shuh. Namar lyngba ka jingkhia ka jingmut jingpyrkhat ngam sngewsynei ban kren bad ngam sngewsynei ban batai. Te ha kane ka por kaba mynta nga kwah ban pynmih ïa kane ka video ban pan ka jingkyrshan na phi ki paidbah bad na phi ki paralok ka bri jong Hynñiewtrep. Ngam don ei ei ban kren hynrei tang kawei ka jingkyrpad na phi. Namar ba ngan wad da kano kano ka lad, da kano kano ka lynti, nga shem jingeh ïa nga ban wad kam wad jam. Te na kata ka daw nga shu kyrpad ïa phi ba sngewbha share bad subscribe ïa kane ka video. Kum ban shu ïarap lem khnang ba ngan kiew lem ka longbriew manbriew, ngan ïoh lem ban thied ban pet, ngan ïoh lem ban leh ino ino bynta. Te kane ka paralok kaba nga kwah bad nga ju kyntu na ka por sha ka por, nga ju pan ka jingkyrshan na ka por sha ka por ba phin ïarap lem ka kti kadiang kti kamon kum u para doh para snam, kum ba hajan ne ha jngai, kum para jaitbynriew Khasi ban share lem ïa kane ka video ka jong nga khnang ba ngan lah noh ban pynïoh monetize noh ïa kane ka YouTube ka jong nga. Tang da kine ki kyntien nga buh ha phi. Te shuwa ba ngan jam shakhmat nga kwah ban pashat jingmut ïa phi ha iwei pat iwei i dkhot kumba nga la kdew mynne ba ngi ka jinglong briew ka don ka por kiei kiei baroh. Kumba ong Malung Satham, don ka por ba ngi duk, don ka por ba ngi kyrduh, don ka por ba ngi tension, don ka por ba ngi shem jynjar. Te kine kiei kiei baroh khoit ha ka jingmut jingpyrkhat jong u briew kan ym long proh. Namar balei? Ka long ba ka block noh kata ka jingmut jingpyrkhat, ka long ba ka sah bieit noh, ka sah dum noh. Te dei na kata ka daw ka pynlong ïa nga ba ngan ym lah ban pynmih video ha kine ki taïew, ki shi taïew, ar taïew, lai taïew kiba la dep. Te mar nangne shakhmat ngan pyrshang ban ïaid biang la ka jong ka bynta ha la i jong i bor, ha la i jong i buit, ha ryngkat phi ki nongpeit bad ha ryngkat phi ki nong share, ki nong subscribe ban ïarap lem ïa nga ban pynurlong noh ïa kane ka YouTube channel, ban pynïoh noh ïa ka monetize khnang ba ngan lah lem ba ngan kamai, ba ngan ïoh lem tang i bai recharge card lane i kumta ter ter ki jingdonkam ha ngi ki briew. Plus nangta mynta nga la sah sha nongkyndong, ka bylla ka sngi ruh ym ïoh shuh. Hynrei wat la katta nga ainguh ïa U Blei Nongbuh Nongthaw ba U Blei Nongbuh Nongthaw un kyrkhu kyrdoh ïa nga, un plie ka lad ka lynti ïa nga, ba ha ryngkat lang ïa phi kiba share kiba subscribe ba kan long ka jingmyntoi ïa ka jaitbynriew bad ïa iwei pat iwei i dkhot jong ki member subscribe ki jong nga. Te tang da kine ki kyntien paralok nga kyntu kynpham ïa phi bad nga duwai ïa phi ha ryngkat ka jingïatreilang khnang ba ngin kiew ka longbriew manbriew. Tang da kine ki kyntien, khublei ïa phi, khublei shihajar nguh.